Na ka jingsngew bad sngewkmen hadien ba mih na ka jingïalang bad u Myntri ka tnat bording u James K Sangma, ki nongïalam jong ka seng ki nongtrei ka MeECL kiba don hapoh ka shatri jong ka Coordination Committee of Registered MeECL Employees Association and Union ha ka 8 tarik Jylliew ki la ong ba ka MeECL kan ym ngam lada ïoh ïa u kapten uba tbit ban ïalam. U President ka CCORMAU u Bah P Marwein haba kren sha ki lad pathai khubor u la ong kum ki nongtrei ka corporation ki donkam ïa u CMD uba lah ban trei na ka bynta ka jingbha jong baroh, ym ban shu thad ïa ka jingduna ki nongtrei ha ki kot khubor lane ban ym don ka jingshaniah ïa ki nongtrei namar kum ki briew ki don ki jingduna hynrei ki don pat ïa ka mynsiem ban trei bad pynbha ïa ka corporation jong ki. Kine kiei kiei baroh khoit kin ym jia lada ka management jong ngi ka long transparent. Phi, ngi shu ïohi na ki kot khubor nangne nangtai shaphang kato ka jingmut ai noh. Ngi ïohi ïa ka shithi jong u CMD ba u thoh sha ka Power Department ba un ai noh ïa kine ki Artylli Circle. Hynrei ngi khlem ïoh kano kano ka jingkhot na ka liang management ïa ngi nongtrei ban shim uto confidence. Bad na ka daw ngi ong ba ngi sngew duh jingkyrmen lane confidence jong ngi ha u CMD jong ngi lem noh ka la duh noh. Namar ba nga ong ïa u CMD, la dei ban khot ïa ngi kein. Phi, lada phim khot ïa ngi te kumno ngin tip? Namar ka kum transfer scheme kaba na ka board sha corporation la kren shai ba ka interest jong ki nongtrei on protect at any cost. It will be better, not less than the previous. Te kumba ngi i mynta kine ki baroh ki developments ki long against ïa kata, bad ngi kum ki nongtrei ruh, ki employees baroh, ngim sngewtynnat ïa kane. Kumba phi i hapoh kumba phi i ki AT&C losses ki bun, ki kham bun sha kiwei ki jaka. Te lehse lada wan reforms te leh ngi balei ngim ïa discuss ïa kita ruh. Tang ba long ngi hap ban peit kane ka pros and cons shuwa ban decide ïa kano kano. Namar kane ka ktah ïa ngi, ba ka ktah ïa ka lawei ki ban wan ruh. Te mynta ïa kata. Te sa kawei ruh ngi kren. Phi, ngi ong ba ngim sngewtynnat. Kiei ba mih kot khubor na kawei sha kawei, na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Phi, we need u CMD uban guide us, to appreciate us, to correct us also. Phi, ngim lah ban shu ïoh ïa u CMD because we are no angels. Ngi don ki jingduna kum ki briew. Hynrei phim dei ban shu peit te ki jingduna jong ngi. Phi dei ban correct kein ïa kita ruh. Kum u team leader, kum u captain jong ka ship. Lada u captain um biang te ka ship kan ngam. Bad baroh ngi ngam. Te ka daw ngi donkam ïa u team leader uban peit na ka bynta ka organization baroh kawei. Ym ban shu kdew kti ban shu thad ha ki kot khubor, ban shu suspend khlem da lehse khlem da nongrim. Phi, ngan shu kren hangne khyndiat. Ka jingsuspend ïa u director ba dang shu leit na u director generation. Phi, hooid to, kato ka dei halor ka jingthoh ba ki ong tampered ïa kato ka birth certificate, kata te ngim lah ban ong. Ma kata ka ngim lah ban tip ka certificate ka jong u. Hynrei ka timing. Ka timing pat kata ka long questionable. Lada ka long ta balei naduh mynshuwa phim peit ïa kita. Phi, I want to kren na kaba shai. U director ngi la ïakren, um sngewtynnat ïa kine ki ban handover ïa kine ki 50 tylli, ki 56 tylli ki substation. Um sngewtynnat. Nga la ïakren shai ïa u. Mat hadien jong kata ka wan ka suspension order. Phi, kine kiei baroh ka long ban demoralize ïa ngi. Te ka daw ngi donkam ïa ka management bad ka government ba kan kyrshan ïa ngi. Ym ba phin kdew kti tang ïa ngi. Namar ngi hooid ngi don ki jingduna bad ngin pynbha ïa kita ki jingduna baroh khoit. Kata kaba ngi kum ki employees baroh khoit ngi la ïa rai ïa kata bad ngin ïa pynbha kumno ban lift biang ïa kane ka organization jong ngi.